Eni ro baden pindon buram malaka por sakramen bakuit tamagaduan. Eni ro baden pindon buram malaka por Eni ro baden pindon buram malaka por Ka buram hau pab hau kun badumen sim bakuit Hagar tangupa badukun badumen sim bakui Kopa jungi ubaha bene kalong bakui kerteng jome kanwan kahima jome kalong kamon jome ha kendo kumbaha bene toai yangi minda ka jimbam jungi kabahala kasngi padamap yangi gereng kan jungi kumbangi rungi map ikabales new yangi Badwati alam yangi shaga jimpen choy and rate of light yangi nagabas new amen. Kublay ko Maria kabadap saga chingae utraid and bad pa lakarkuya panapte kinde balakarkuya sopo jumpa jisu ko Maria bakuy kami jumublay duay nagabinda chungi ginompop minda dagapor ka chingi ap chungi amen. Ngange hau blay upa badun bor baro unang taka beneng baka kendo bad hau Jesu Kristo kun pamarway jamu utray juni yau bala puna mensim bakuit yau bala kana ka Maria te soti yau bala shalabain hapopon dius pilatus lashana na yau latar yau lakia shakibaya Hagas ni gabalai lamipad negibaya ulakiusha bene ushang shakamon ublay upa badon bor baro nang daw wan pa ben bishar yekibayim bakibaya ngange thaw mainstream bakuit hakabalang catholic bakuit hagajing yasula kirikuit hagajing map yekipop hagajing mi pap kado hagajing imbam jikut amen Kopa bam jikut naturwa hame ya kamet bagasnam kamen sim bagajing long blay ukun bilide jome utrai ken ranjangi Jesu Christ ban biang nagavinda ki pop jangi bajang ka partay baro kawe kohimen ko para hagane ka por ka bakintang ka bakuid tongin duai na du ka donyu da ka jingi shirhem ya Jesu da ka ba penskem ya ka jinge da ka ba pendimai ya ka jinge jangi badu Jesu ba ulong ka tlam janga jinge sne ulang ka tlam janga jinge de ngi bai pai bai ngi don bun ki jinge ha ka ma chum ba ulaban vengno ulaban nyatno yakine baro da shik likma namar ulong ublai ko himen ko para kat bangidang peit yaw Jesu hakanega sakramen bakuitam hakaduan nginang duai bautrai unang shimdi pura ya ka jingim jongi unang shimdi pura ya ka jingtalot jongi unang kurku iyengi unang penkoit iyengi bat nginang ay tiru ya ka jilla jongi ya ka ri jongi banginum don kano ka jingtut ka jingvik ba ka yad ki yeng jongi kalong ka basuk ya ka jimane jongi kalong ka balai lui pakenum don shu kano ka kindong ka bakhang yangi ban mane ya Jesu namar kaneka jingpur jong kaneka jimpang ayu trai unang kanglan ya ka jimpur jong kaneka jimpang ayu trai unang karkut ya ka jila jongi ya ka ri jongi ayu trai unang karkut ya ka yinga sem jongi ayu trai unang karkut ya ka shnong ka tao jongi ayunang yada sumar iya kibayid batoin jongi kadbangi pratasya Jesu naga benda ka jingisne uno ubriyo kano ka briyo bangai batshania ha Jesu batshania ha kanega jingisne ka jomu kinom snow kutlat utrai unpli ya ka lad ka linti ka batimai daga jingai ka basken tongin IT ya ki bapangi bashitam ya ki nongpop bakin kala ka babon ya ki bala sakama kin wan pai sha utrai ya ki inga sembala jot bala pra kinang yo jingsu
ka jing kerku ka chungutrai pan dimai ya ki baro ka baduna ha ka jingim chungi khatba ngi kot yautrai naga binda ka jingis ne ka jingir ka chumu namar ka jing shashitam bakodis sarchumu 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 kopabam chikut natarwa hame ya kamet barkasnam kamen siem bat jinglong ble ukun bayide chome utrai ken rachang yu Jesus Christ ban pendiang nagabinda ki pop changi bar janga parthe baro kawai tois ne yangi badia ka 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 parthe baro kawai natarwa hame ya ka met bagasna kamen sim ka jinglong play ukun bayit e jome utrai ken ranchang yu Jesus Christ ban penbiang nagabinda ki pop changi bajanga parthe baro kawai Namarga jisha shitom bakodit sajunu. Tois ne yangi badia ka parthe baro kawai. Namarga jisha shitom bakodit sajunu. Tois ne yangi badia ka parthe baro kawai. Namarga jisha shitom bakodit sajunu. Tois ne yangi badia ka parthe baro kawai. Namarga jisha shitom bakodit sajunu. Tois ne yangi badia ka parthe baro kawai. Namarga jisha shitom bakodit sajunu. Tois ne yangi badia ka parthe baro kawai. Namarga jisha shitom bakodit sajunu. Tois ne yangi badia ka parthe baro kawai. Namarga jisha shitom bakodit sajunu. Tois ne yangi badia ka parthe baro kawai. Namarga jisha shitom bakodit sajunu. Tois ne yangi badia ka parthe baro kawai. Namarga jisha shitom bakodit sajunu. Tois ne yangi badia ka parthe baro kawai. Namarga jisha shitom bakodit sajunu. Tois ne yangi badia ka parthe baro kawai. Namarga jisha shitom bakodit sajunu. Tois ne yangi badia ka parthe baro kawai. Kokpa bangjugut. Ngatarwa hame ya ka met barkasna kamen sim bat ka jinglong ble kun bayide jome utrai ken rachang yu Jesus Christ ban penbiang nagabinda ki pop changi bajanga parthe baro kawai
Namar Gajing Shashitom Makodit Sajamu. Toi sune yangi badia ki bapang ki bashitom. Namar Gajing Shashitom Makodit Sajamu. Toi sune yangi badia ki bapang ki bashitom. Namar Gajing Shashitom Makodit Sajamu. Toi sune yangi badia ki bapang ki bashitom. Namar Gajing Shashitom Makodit Sajamu. Toi sune yangi badia ki bapang ki bashitom. Namar Gajing Shashitom Makodit Sajamu. Toi sune yangi badia ki bapang ki bashitom. Namar Gajing Shashitom Makodit Sajamu. Toi sune yangi badia ki bapang ki bashitom. Namar Gajing Shashitom Makodit Sajamu. Toi sune yangi badia ki bapang ki bashitom. Namar Gajing Shashitom Makodit Sajamu. Toi sune yangi badia ki bapang ki bashitom. Namar Gajing Shashitom Makodit Sajamu. Toi sune yangi badia ki bapang ki bashitom. Namar Gajing Shashitom Makodit Sajamu. Toi sune yangi badia ki bapang ki bashitom. Kukpawam Jugud. Nadarwa hame ya kamet pakasnam. Kamensi macajilom le kun behide chome. Utrai kan rajumi Yesus Christ. Ban penyan nagavinda ki pop chumi. Pachong kapatay baro kaway. Namar Gajing Shashitom Makodit Sajamu. Toi sune yangi badia kapang ki bashitom. Namar Gajing Shashitom Makodit Sajamu. Toi sune yangi badia ki bapang ki bashitom. Namar Gajing Shashitom Makodit Sajamu. Toi sune yangi badia ki bapang ki bashitom. Namar Gajing Shashitom Makodit Sajamu. Toi sune yangi badia ki bapang ki bashitom. Namar Gajing Shashitom Makodit Sajamu. Toi sune yangi badia ki bapang ki bashitom. Namar Gajing Shashitom Makodit Sajamu. Toi sune yangi badia ki bapang ki bashitom. Namar Gajing Shashitom Makodit Sajamu. Toi sune yangi badia ki bapang ki bashitom. Namar Gajing Shashitom Makodit Sajamu. Toi sune yangi badia ki bapang ki bashitom. Namar Gajing Shashitom Makodit Sajamu. Toi sune yangi badia ki bapang ki bashitom. Namar Gajing Shashitom Makodit Sajamu. Toi sune yangi badia ki bapang ki bashitom. Kublai Bakut. Kublai badanbor kublai behim junam. Toi sune yangi badia ka patay baro kaway. Kublai bakuy kublai badanbor kublai behim junam. Toi sune yangi Badia Kapatay Barok Kaway. kublai Bakut. Kublai Behim Junam. Kublai Badia Kapatay Barok Kaway. Kalanti Jong Gajing Isne Jimblay. Kajubab Jong Pi Kalong. Tu Isne Yangi Badia Kapatay Barok Kaway. Toi sune yangi badia ka patay baro kaway. Coaching Isne Jimblay Kabakar Soy na Kasyadem Upawam Jugud. Toi sune yangi badia ka patay baro kaway. Kajubab Jong Pi Kanlong. Nia Ro Ya Kajing Kraw Jong Me. Ngia ro ya ka jing krao jome. Coaching Isne Jimblay Kaburom Bakraw Tam. Ngia ro ya ka jing krao jome. Kajubab Jong Pi Ngashanya Hami. Nga shanya hame. Coaching Isne Jimblay Kajing Mayabam La Shampang. Nga shanya hame. Coaching Isne Jimblay Umpole Bakar Soy na Kajing Maya Jong Katrinity Bakuy. Nga shanya hame. Coaching Isne Jimblay Kaba Omla Ban Shampang na Kibliw ni Dakyangel. Nga shanya hame. Coaching Isne Jimblay Bami Kajing Iambat Kajing Kamen. Nga shanya hame. Coaching Isne Jimblay Kaba Kam Korban Ya Kabaneng. Nga shanya hame. Coaching Isne Jimblay Katlong Kikam Palabat Kijing Palabaro. Nga shanya hame. Coaching Isne Jimblay Kaba Kantup Ya Kapertay Baro Kaway. Nga shanya hame. Coaching Isne Jimblay Kaba Wan Hiar Sa Kapertay Hakadur Kaktin Pawan Lungdo. Nga shanya hame. Coaching Isne Jimblay Bami na Kading Mong Kadunudu Jisu. Nga shanya hame. Coaching Isne Jimblay Badon Hapo Kadunudu Jisu Badab Jing Isne Kamtami Kinong Pop. Nga shanya hame. Coaching Isne Jimblay Badon Haka Eucharist Bakuy. Nga shanya hame. Coaching Isne Jimblay Hakabaseng Kabalang Bakuy. Nga shanya hame. Coaching Isne Jimblay Hakabaptisma Bakuy. Nga shanya hame. Coaching Isne Jimblay Bapenman Hok Yangi. Nga shanya hame. Coaching Isne Jimblay Basendranya Kajing Im Jungi. Nga shanya hame. Coaching Isne Jimblay Bakudup Yangi Kamtam Hatmir Kajing Yap. Nga shanya hame.
ko jing sne jing blei ba ayangi ka jing im ban ne junom Nashanya hame. ko jing sne jing blei ba don rangkat ban ngi haman ki ban ta ka jing im jongi Nashanya hame. ko jing sne jing blei ba ya da yangi na ka ding du jok Nashanya hame. ko jing sne jing blei ka tiar ka jing kala ka mut ki nong po ba e don nut Nashanya hame. ko jing sne jing blei ka jing lengo ki angel bat ki jing bom shampang ki ru khut Nashanya hame. ko jing sne jing blei ka jing bom la shampang ki jing mayau blei Nashanya hame. ko jing sne jing blei ka ba se yangi na ki jing jan jar ba ro Nashanya hame. ko jing sne jing blei ka tlong ka jing suk bat ka jing kmen jungi Nashanya hame. ko jing sne jing blei ka ba khot yangi na ka jing suda cha ka jing im ba shisha Nashanya hame. ko jing sne jing blei ka ba kan thup ya ba ro ki mati jong u Nashanya hame. ko jing sne jing blei ka pan singe jong ba ro ki jing thau blei Nashanya hame. ko jing sne jing blei hakaba ba ro mi yo jing sne Nashanya hame. ko jing sne jing blei ka jing tingen ba thiang ki tu ki balang amen sim Nashanya hame. ko jing sne jing blei ka jing kermen ki tu ki ba du jing kermen Nashanya hame. ko jing sne jing blei ka jing ja that ki tu ki ba shem jinjar Nashanya hame. ko jing sne jing blei ko jing plat na ki khlam Nashanya hame. ko snam bat ko batui na ka do nu du jisu ban long ka thame ka jing sne yangi Nashanya hame. ko snam bat ko batui na ka do nu du jisu ban long ka thame ka jing sne yangi Nashanya hame. ko snam bat ko batui na ka do nu du jisu ban long ka thame ka jing sne yangi Nashanya hame. Kotrai Jisu. Ngishanya hame. Nagabinda. Baro ka jinga e. Kabawan tuit name. But hakaba shania tilli tillan yame. Ngikar pad yame. Bamen dukrta yakini ki kun jame ke bakar pad. Kotrai don ki kun ke bakar pad. Nagabinda ka jinkoi jinkia naga jimpang cancer. Don't give up pang cancer hauruntan. Don't give up tersain ya kamet kapat jongki. Don't give up pang bun jait ya kamet. Don't give up pang thyroid. Don't give up pang kli. Don't give up snowy give up kiam and suyam. Don't give up snowy na mar ke jim pang ke jing shitam jongi ba yid batoin ke ba tiam pang haki ICU. Patrai Jesu, don't give a thing here hakinigi por such a sin. Bad, ong yakinigi kun, kokun, watch a thing, day manga, nadon rangkat patpi, Jesu bayit, pensle yakinigi kun baro, ke bakar pad hakne ke lipmat hakamachame. Menak shimti, ya baro ke jimpang chungki menang pen koit yaki menang pen kala kabamut yaki nompop menang pen tautamai yaki briu ki bala sakama kadbang idang snap nagasam sanpo hindriu shipo terte ngashanya ha ubale bad ha ka jinkula jungu ngayaro ya ka jinkula jungu trai Hau beleng a shania nganong ting ye ubriu banya ulaban le ayu yanga hoy ngan pendak ko bahalotam yakaba ngalakula bad ngani ro yame namar mera pelai tianga na ka jingia bad yaki ki jachanga na jingte bangen dup yai hakama to bele haka jingshai ki bai im ko himen ko para kini ki long ki kendin ki ba ai jingkermen yepi pi ki badon ki jimpang cancer utrai ulaban perlait yepi na ka jingia ulaban perlait yepi na ka jingte lada pi pediang pura ya ka jingshai ka jung Jesus Christ halo jung ka bor jung ka jingdu bor jangga kiniang kin pet napi tolong bashanya teli telan pedon kam ya kata ga jinge kaba kindria
ia wulum ka jinge kum us kat usumbai sinapa pi ke ba shemenda shirhem menda penroi duai hau Jisu penroi ya ka jinge changa hoi ngapang ngashitom ya ki bayit ba toin janga ki tiapang ya ki kon janga ki la sakama ki don ki bang ngop ha ka jingdi drak jingdi kia ki kerni palat bon ki baro don ki ba shom claim but ngi so tu ko Jisu ya ka ne ka pop ka yalam pen ban yangi shaka jingchot shaka jimpen shitom bam chik nyai ti abar ki kon ki bam pat so tu ya ka ne ai ba kinang yo jing shai menta lemba ka ne ka por ba pralata ha ka ne ka por ka ba mela ai ti naga benda chungi ai bon mut ki kon gen light im prolong yangi ko Jisu ya ki apostol jang divine mercy prolong yangi ki angel jang jingisne jimple bangin dupla ban pin priang shushu ya ka jingisne ka jame shakita ki kon ki bala do jinkar me kam dame ki to ki batya pang ha ki hospital ki batya pang hai kila persham bon jait ki dawai kalam da don kanu ke jingera bha ka met ka part junki ha ka ne ka clip ma ngi kindiu ya bauru kita ki kun shaka sanda jome ko Jisu shaka jingmong ka bala mong jome shaka krum bala mong jome na ka krum ko Jisu da ka bat ka snam pen kuit no ya ki kun baro ki badon bon jait ki jimmo ki don ki kun ki ba shimmenda ha ka ne ki jing dawai da ki jingmong ka ba bon jait ki don ki bas ngausi ki bas no mong ha ka jingmo jimbar kha jungi don ki bas ngausi namar ka jinx no kincha jinx no marwe don ki bala shashat kala don ki bala shashuko da ki paralog don bon ki bakit ram don bon ki batalad ka met ka part jungi don ki rikende ki bayam namar ke jinge ka ba ki bon jai don ki kun ki bala shaino da ki kur don bon ki kun ki ba bon jai ki jingpang ha ke jingim jungi don bon jai ki jinge ha ka ma jungi don ki bangop shingop ha ka pop don bon ki bangop shingop ha ka jingdi kia ki bakarni ya ka kia ba ke jingaur ya ke jimbrai ka don bon ki kun ki bam snoutu ya ke jingir ka jame ki don ki bala sakama don ki bam treven kala ka bamun ko Jisu ni shanya hamena ga binda jungi ko himen ko para ni bahro ki ba don ha ke ne ke jingdu wahai shanya ha Jisu naga binda jungiru shanya ya Jisu naga binda ki ta ki bappa ki bashita barong ya Jisu nange ko Jisu kadba na duai hakama jame Baro ka beneng kan man hiar halo jangi halor ki inga sem jangi halor ki kon ki ti ki jangi halor ki bayir batoin jangi ki bayar sakama ki ba ngop ha ka pop ki ba ngop ha ka jingsni ki ba tia pang ha ki ICU ki ba pang cancer ki ba don ke jim pang cancer how renda ki ba don ke jim pang cancer ha ki sneer ha ki met ka pa jangi Jisu ha ki ne kelik ma kner la ka ti jame but pen koi pen kia ye ki bara hallelujah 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 Hallelujah, Hallelujah, Jesus, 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 Hallelujah, Hallelujah. Haka karta enjame, ay kini ki kon jame ki nang yo jinglai loed minda, don ki kon ki ba aat ya ki pojong ki kalams ngauto ya ki daw ayu, don ki ba shang cancer, don ki ba tiapang ka Jesus, ki dan kain ya ki sni, ki dan ap ya ki sni jang ka jingko jame, Jesus pelai tim ya ki naga jingka, pelai tim ya ki ko Jesus naga jingsosi, ko Jesus penkra ya ka donor ka mensiam jang ki, bagi niya madi again ya pinto ya me hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 I bor ki ko pin koi ben kia ki palai lord ya ki le kampurla ko Jisu hagane ka miracle hour I born good ki kon kin light him kinang light loin na ki jinge jangi ko Jisu mela on pen sa tete ka jing shisha but ka jing shisha kan perlong ya pi ki balai loi ni ai tiru ya born good ki kon ki bam pa itu ya me hagari kasi hel ya born good ki kon ki bam mane ya ki blai tau klan das ngauto ba me long blai ba shisha da mane ya me nin yo ya ka bo nin yo ya ka jingko jingya ninang yo ya ka jing pen Janga bene Jisu baye yalam ya bar ki kon shaka sinda jame hallelujah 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 hallelujah
Jesus, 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 Jesus. Kerko berbengkai jabara halala flam. Aga kerta jame Jesus. Dekra dia bar ka bor jang kinian naga jilla jangi naga ri jangi. Ya ka kinian jang COVID napadang jangi. Ya ka kinian jang jimpang babon jai. God Jesus pento na ya kita kinian. You right na kinian haka met haka domet jangi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Penko ka Jesus ya ke batar sai ni ka met ka par jangi. Ki badan ke thyroid, ki badan ke jinta kle, ki bapang ya ke shadan, ki badan ke tuliu haka clones nam jangi, ki badan ke jim food ya ka dono jangi, ki badan ke maw haki kelai haki sang haki pancreas jangi, ki badan ke jim shittam haka plakoon jangi, ki bapang ya ke singa ya ke bordom jangi, ki badan ke jingan ya ki tiga ki jaj jangi, ki badan ke jim tarsai ni ke ti jangi ya ki kosio jangi, ya ki mat jangi, Jesu ta ya ki baro, ki ba shittam banyoi, Yesu no ko Jesu ai bore ki menda. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesu, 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 Jesu. Ai bor ko Jesu, ai bor ko Jesu. Ta pen kai Jesu. Ko himen ko para. Haga neikelit mat, haga jingri balai. Inang iyo pede ke jingar ko na Jesu. Tuai na duka donu Jesu ta yenga pen kai yenga pelai lut yenga. Hukum ya bahar ke jing suni pen pet na ki inga sem jonga kat bangi pediang ya ke jingar ko naga binda ki bayil ba toing ki bam don rangkat batni naga binda bahar ke bam badio shimmen dalang batni hai kawe pat kasni makiru kinyo shimmen dalang hakane ke jing duai man kasni kram bangi kelalong ki apostol jaga divine mercy pangin kelalong ki apostol jaga jingis ne jumbele pen priang ya kane ke kubor jaga jingir pat ke jingis ne ke jugu jisu Gerku yangi gerku try, gerku yangi gerku try, gerku yangi gerku try, gerku yangi gerku try, shimti yangi. Shimti try, shimti yangi, shimti try, shimti yangi, shimti try, shimti yangi, shimti try. Jesus, Jesus, Jesus. In your royal Jesus Christ, Shalom, Shalom, Amen.